Mars dapat jemput ka age relaxation kala kot. Tengin lek kum no kenya apply shoot kam shoot kum no kenya bala kot. Ke kilong kumbasyu penija yo brio bayak tangan. Desim no kan tu kaja. Kilong taken kan ka sarkar le dan bor temo. Ten bo ya kata khat pra do ar kuwe. Tela long ba kila ong lupa wat apply kan ya ketua ka. Mar balai ka kini ki kum ki CRP BSF CISF kila ban I want tanya relax. Balai kami keliapat kimla araban I want tanya relaxation. Mentang si ngadon hang ni khmat jongka Office of Director Anti Infiltration kaba ke don ke jinglum patba jadi kena samna ke kena watkam di balami patba mentang si bandawa banwan banbu jingkeli halor ka age relaxation kaba tikwa ba ken extend no ya kata ka age relaxation katkum ka OM kaba ya menjur lang haus nam arja apa hadian katua jingpermi ya advertisement kibun ki kena samna kiba lapenmi ya kata ka sur ke jongki kaba penpau bakim soi hat ya kata ka age relaxation nomor kibabun kidai yo kim yo shui ka kam nomor ba ka age jongki kala kham he te halor kani hi ka benta ngidon hang ni menta bai kong barilang iwe ni ki samla iba jumi kmat ba banong ban nak benta ka hok jongki kena samna kham tam na hala ka bede ba ki kam ki jam bat menta si ki wan lang hang ni ban lum lang ban rung ha ka ni ka office ban tang ban subu jingkeli na ki yu te mene i kong ila da brong ila da biakaran nanti tanga don lang bat iwi menta kong Syaitu ingi KA kajing keren keba pio na hapo mentasi bat ki ong kumno halor kani kajing panjing kali jumpi. Man kapor baki zangkiu ki samla man kapor ka sarkar ka kwa ban penpom ya ka kajat kan. Tini syupa wan bo jengkeli ya kata kani ka Central Recruitment Board ila keren ya secretary tang balong ki ong ba kamdai nang ni ban yo ya kata ka jing tip ya kata ka kori jendam ka ai ka bas ngulingo mi ban pitep ka long ba balai ki ong kamdai na ni ya ka kori jendam kamut ka don sisakin kata ka kori jendam dam don ti kinong le yu humta kamut ka don kin ka jing penbet manaka ni ro ha ka MAS ya ka MPSC ki ai ti kori jendam marmar ki ai immediately balai pat kin ka jenjar hadu kan ni bakin ai balai ki pen e habai i ki samla ki la long do men siam hadu kan ni te dia ka ba arpat ki ong ba ka time jongki ka long precious mo ngamenjur palat ya kata time jongki pat mono kan ban pel ya ka por jongki ni ki khanna ki ba do balla ki ba do ya ka kam do ngaru ngam smutnat phi me ban mi shimi hane per thai la kwa ban focus no ha ka career APE dia ki ong ba ka time jongki ka precious very right what about our time there what about our career manu ban perkhat ya ka jing im jongi pat kan Ya ka post SI UBAB kadai na do khapras nam ngai i ke video jongpi ba la dap mo pi ong ba khapras nam kadang dai ka por ban puli ki don rupat ki ban ong ba khapras nam kala dai ka por ka ba biang ban apply ki kam tam professional course kum ne kan nang ba ki kan kiu khadan ke ka ba panlong ye phi ban sokhya halor kata ka banta khapras nam do apoi ki e pat ki we ki jing okay ba pi yo i masuk dia ngakemen palat baki dan ki kena ki ba sngo biang ban compete no haka khat kelas nem but mong ya ki go ahead kidai hi ban ya compete Henry pila bana em ban ya kata ka word reservation kadai na banta ki kena ki ba long backward ki bam yo equal rights kum ba yo mangi dan ki kena ki badan ki bam dan la ha kisnong dan ki kena ki bam dan pisa tema ki pat kim dan kan equal opportunity kum badan mangama phi mo te ki kena ki ba yo ya kata ka opportunity phi kim dai pat ban long do lut kim dai pat ban long blind no ya ka jing bam yo pat jong ki wei nga yo shubu ban apply ban ngan yo ban pulia shabar phi ru phi yo ya kan ka modernization world kan chene bon pat khena bam yo te nga tang banga yo ya la de shubu ya ka jing dan kam joki wei pat ngamat la hei ka jing hei ka equality hang ta te hei ka jing sngo le mi ki wei ken ka age relaxation ka dai do lai phun yo na kam no ila ban pensai khandiat ya tu namar nga tarai ki bon na preng jongi him pat pasai ba mo to ngan ri ya ka OM ka ba dated 3rd February 2022 ma da ka government of Meghalaya da governor ma the governor is pleased to announce ba kila enhance ya ka age na ar phu nyau sha lai phu ar me ban ma na lai phu ar pade ya ki ST kin yo 5 years kata kamut kat no lai phu nyau de kila ong ru ba okay duk dan exceptions ya ki department ba pher kim don kam ban follow ya kan ya ka OM tang ba kiri ban notify kan ngiyo si me ban ta ka notification yo kita kan ka balingo pi te deputy chief minister ka minister jong ka home department siphang yong ba o bam yo permission naka
election commission na siliang pat ka office jong ka general ki ong ba technical issue ti athu hak ken kanu ngin nge jaga tu ni ngin nge jaga tu how can you have two different excuses for the same situation kam shai ki ong ba due to technical glitch kila suspend chwaya ka application form Minister jong Home Department pat yang bam ai permission ka election commission kami menno beban 15 March kimla ban pan do to kapor 15 March mention banai menta bami ka kanya ka advertisement ka dai 6 March kila la ban pan balik ya bah do menta Cibun ti kijing keli ngidap dak kijing keli sudah tingi kwa tangya kata kajing pensyai hi kanjing sisate hendrem don ba pensyai meban kisnut ho ba tharai don le si hang ni hang tu kajing bakla hendre kim kwa ban accept te jenjar ta ka jingwan jong pi hani ru kam long kata ka basai so kam hun kam long ka basai so ke i ka senjam ka jong pi nang ni sma pila ngati nga la khendu ya la dia ba kat ba ja mentang in chia prepare no shakman Nre ki samla pada ki ong ba mis bari semua bahang ngi kerpat bang ngi kwa ban ra shakman ngi kwa ban let keren pada so yanu so ngi yanu ngi la ban keren ban yo ya kata ban yo apply mis bari dan ate ngi la da ka engin em gan long dan ki khna kum kita ba mari da kisnam menta nre ki klam yo apply tiana benta ki khna me ban ngin hab hi ban let wat shu saya no ken ngin let kendo pat ha kan ka state ka barit nre hab shang si shang kum ni dai kata halo ka tu ka revise guideline ki lakli Oh, ngala kali ya ka revise guidelines kumno ki penmi ka revise guidelines without notification deh. Te kim jubab halor kata ki ong bakane gam dei ka. no jubab Kata kan ki ka long ta te ki penslam hado dami notification hadian. Ke ki long kum basu penija yo brio bayap tangan. Te sim no kan tu kaja. Ki long ta kan kani ka sarkar le dan bor temo. Te ka wai pat ngam snotna dro ba ki ong baka long political kan gani jing sisa ban thap kam dei politics ban wan kali ya ka jing thap kam kenor kam bakla hoi kam dei phi haba kami ka advertisement kum ni tingin wan lasim sinem match tem ya hab shu haban menta tem dei kata ka political mo ban thap kam ban let pule ban men sia man bamjan ong lut political tem ya hab shu te kan ya kaya laka jong hingim dan benta kita tangba kata hi ka jing kwa jong ikan sa hadu menta bangi dan kam ya ka jing penbet lan ya ka kori jandam ta kable pa ba kum tu ngi fi la yo skau na ka leng jong kong bari lang la pensai ka norim ka jong ki ka e ka jing kwa ka jing angnut ka jong ki ka ba dei bar kan ka jing thap kam na mata ki samla bat fi la yo skau ru mene na ka leng ki samla ka tu kan ngut ki long kami ki la ya kren ki la pen pa ka jing sau kia ka jong ki halor kan ka jing kodu kam hang ya jala ka jong ki ba ki kena samla barobor ki ju hap ban yaksa la dei hakano ka bantaru kana ban yo ki kam ki jam ki babet te hadu menta kan ka jing ki ka jong ki kadang beteng bat ngim pala ban ong ke ban long ke ban jana mar ka jing ka kat kum ba pilai so ka long ba ha ka jing wan ya karena ni ru kam simdon kano kata ka positive outcome ka ba la ban penhun ya ki kena samna te halo kan ka bentang ini ap so kam phang sibet kan no kom no te ngin saya keren biang bagi katu kan ngut ki kena samla ki so kom no ngade ngawan do na chuai ka da bunung kong ni wan ne ka long ba hai POA ke jing kerdo kam kerdo jam jongi kon samla hanta bagi lagi sini por minta te ngim sim no wan ne ban penmi ki jing klumar mo nrengi wan ban dawai la ka jong ka hok namar ke jing bon kam ka jing kerdo jam jongi samla la palat nio ha ba sarkar kala pen duna mo e kani ka age relaxation ringi don kam ban rawan ba namar lu POA changi nong kandong kumto ngilong da ngi kwa ki jinang jing start ngi school dan dala ada pulai pat kasnem kala kong haga por ka barang kadang dei bhai ngi bangin wat kam wat jam hendring ka sarkar kala khanglat ingi bangin wat kita ki kam di jam lengi pe ki haga barim ngi ai hadu arpo news na mo kasha tambam tapat balik kansan ka pendrit atau tak arpan rusnam kamut haga jaka bukan wat ingi ke lat kelanti ban ai lat ingi ki pun samla ngin persang ban pat ke chimte nangi ya kata ka sap ka bang ya kata ka sap kata ka por ka jongi ke chim nangi ta ngi kerpat ke sarkar ka long bakan ai ka kata ka bakan increase mo kata ki relaxation la long ka bala hadu arthok pra ngi
Gisuang ba ya do arto pra tang arto pra. Bar menta ya menta te long arton ring. Bon nangi kum samla ngimpat pendep ya gijing pulai ma. Namar bantre ka kam ngide bandon ka jingnang ka jing start. Klem ka jingnang jing start ngimla bantre ka kam. Taba haba ngila pendep pat ka jingnang jing start kalong ka snem jongi kala kam he ma. Na tapat ndala he ka snem pat ki khang pat. Ta kum no pat ka kalong kumpong kin pelipat galat kum no ma nambar ha ke feel bengi don ngide benon kam ki kata ka jingnang jing start bengin tre ka kam tabahangi la don ka jingnang jing start ka ka bengin sedang mentai ka ban wat ki kam ka ban persang ka ban penmi kata ka jing start ka bangila da pule kata ki ngi don hangi tapat ngim don la lon don ti show dia penbe nya bon tharai ki dang don selenti ne ngelwangi lagi jar ngelai dan tharai dang don selenti untuk kajur ka lok pala ni penbe kum to siperlok ni penbe tung do speungut me kum ta Campur nanti mentah. ha kidang kidon seden ro umta Kumbang ila sedang tak singi ngin hapan pendap hi kan ka kam nomor ba. Bang susu hi ke jinge kum ki kun sama kan ki pangreo hi kan ni. Kasong ha kasokan ke perkat ni mo. Lakadi kan ono badong ba ka chulong sendet kemudian te komor kalong penjar kan yangi kan sama amde tang yangi lagi para ke jingi pan sebut nagen ro. Tak syak kan yangi bade bangi tamar bangi pendap ke jing pule ke jingi tamar ba habat pendap ke jing pule nomor sedap jing pule ka age relaxation kala kot tingin lek kum no kanya apply shoot kam kum no kanya bala kot kam tam kan ke dika we ne kilat ba ai ba nginyo ki kam ki jam ke jingi na kalian kan junga teng nomor kumbala bu nurban syah kembang iba adalbat ba ka naru bagi 8 bawah kamu merendam age relaxation hud live news nam tekan tenlok kan lok tum tak nang ni sekmat i minum sange indai bitengi kan ke jingi bang hawado pangile yo ta so ke jingi job jingi ki ke jingi ni ru kaju ke jingmut bangin ya betang bek wan pon musang tia dan hi tia bun hi sa sanu dia don hi trai per kum jing so jonga tengah so glasim ke bu so palat phi kam ya ka glasim be an plat phi kasnem kam de shu namar ba phi da men hawadar ke kendai kisi meka SI nadu u arpu nyau hadu laipu arsnem remta parti penyer direct sekar arpu undusnem tek takalong be anke kami hapsu kan namar ba kumangi ki konsama rumo ngi wan hangne ba balai bangi duk ni jenjar ngi wan buat kamar jam badangi biang ngi bele ngi jindawan ni madan hiru hakane ngate ngasibu ka request ya government ba kanum le ben mo ngi konsama ma basobha bakan ai moy ka hok kumaki di ban ya ngiru ngim dawa hiru ya ka mdei ngim dawa be ya ka hok ma ba pin penyo ya ka hok jong paj ba pin de pendu ka paj ba ma ngawan na te na hon po na te ka jing wan dungi hanim nim tan ka jing smo kya ka de na banta ka ni ka HP kat kum hi ka jing yo intip bangi ro ba baru ki wai ki state kila penjalan kan ni ka relaxation kat bahani po Meghalaya ngi bede kala akut no tang ar pon ru de ka long ka bala khang lat no hadu ka ta ke yang ngi am ya compare ke wai ki state kat ka ji smo thu jangan de hadu lai pho nyu phi nak le jangan kata ngam da so ya ha phi pej mentang le skor nyim pat dai mo kita ki ba nang stat hadu kata subu mentang la mu ya kam khat pras nyam kan kun tang lai po ar la ne ar phunru kamut ha ka ka bangi pen dep ka jing pule on ngila i no te ngila ke ta ka jing pule nomor baro ngia ko at kam sarkar de subu kam ta ke ngila flop no ke ngata ka jing pule buti ni tingim yala tingim la su ke ban kot bor kum koi mo Gibla ton ta jinem sa tingim la ke ban ya be ko ke state de nang ta ka daw ke ngi khna somla ro ngap ha de ni ka phani kam ngi kedik phela ke jong ngam sim ngin pat de ta ka jing kule hadu kata ngi hap drop no ka jing so kya jong na tara ka we ka ba ya ka age relaxation nomor balai ka kini ki kum ki CRP BSF CISF kila ban I want tanya relax balai hami khliapat kimla araban I want tanya relaxation ka we ka joka age relax dai joka covid ka nisha ka want tanya relax haba haka sipairo kila taban I want tanya relax nomor joka sipairo ki khat pra do life away life ar
nang takin I extend biang 3 year ni jongka COVID-19 kata ke jengko jong bana ai one time relaxation am kami happy khat pra do arpuwe lalong kumba yu bengi sarkar ki kena kha samla ki buat kamot jam ngawan ong pling ngawan man ai man siam man kersan ye kini gi kon samnak na puli ki khna wat kam wat jam kon janga hoi don na nguk khia phi nguk khia palat namar ba kham tam da phin da pe cha kan dong kan shrot le khat pras nam te dang don te padang le class 10 ru phi ten bo ya ka khat pra do ar pu wei tela long ba kila ong lupa wat apply kan ye ka tu ka khia palat te ngi kerpat na ka yang long kami gi bon jing sha ban wan tingi kerpat ya ka tai ba kin perkhat arsien te kham tam ya ki khna ki kon samla jungi namar ki bon ki jing sem jing e jong ki kham tam cha kan dong pe ki ni khna ba pli na pe ka dur la irang ba hi long ki la dei hi ka rata men chwa kim da don kam ya ka kam pulit am kini ki MLP ki ya kan tai menta ka kerdo kam ki la kloi bantur ban yo ki trang han lai menta ba ka sarkar ka la long makhang de wat apply te ka penduk man siam jaka ban ai man siam ye ki khon samla te ka penduk man siam ga kumni tangi ya kerpat baka sarkar kan perkhat biang bangi tangi tharang hi kum ki kme khpa ngi kwa ya kata kalai punyo hi kum ba ngi pule kot khobor ma hu ar pulai te ki la ong kum ta namar ba bat ka tu covid ki la khin lang te tangkat ta hi ye ngi baro ngi don tang ka wei ka jing kli na ka central recruitment board nei ba kum no ya ka ni ka snam ka age limit ki pen revise sindan bat baro no phi kwa ya ka age relaxation nei ing lalet kli ya kata ndrei ka basusi ka dei kimla ban yarab baning kong bat baar ki ong bang iwan haka wrong department ke ini ban let check department te no te no kalyang jonga ngam kwa ban ya mat marwe ka shong ki kwa bandu no ya kani ka kam ya kani ka hope ya kani ki dreams jong ki dia pikwa yang ni bangin ya mat ban let kli sana ka wei ka department shong ki mun ta kwa jawab ban ni mat dalam Tapi bakila tang men kieu senam ka bakila ai maki nama bani ndak pre senam ladat nalo kata ro pinan ko long dir pos mapalat hadin Pak Bampur ka senam te ka senam jengi ka kieu nomor bak senam pa angnya tela ta kini ka ada sarkar ka dan ke perkat dan ni ki samla ki batang pre ni ka kam ba ni video dan hok menjawab na plan ya kam oleh ke senam jung ke pernik ni kam ni la syuki senam tela kieu ka senam pat yang kam pedang syu te ke perkre jengi long lena ai ke jing wan chung tu covid ke jing senam ke jing tungkam tungjam ke Bampur ki senam menta te ka senam jengi ka kieu ka sarkar ka yang ding kuat ki ma sarkar ka perkat dan menta ni samla na oleh ni ngi lech ai hi min chu trai kam ki jam la ding la kan kre ni ka kam la pulih khnang ki jing pulih ma oleh ni kuat ban kam ki jam ni dan ni kata ka jing terang ban long ban join ki forces te menta pa la ini kum ai la te mla man adang ban kuat bak sarkar kam dei ban syu ban kot lat ini kadi ban perkat ko ka lat ba da kum do kadi ban kieu ya ka senam ba kala ai khnang bangiru ni ma ban ya chakmat ban kre biang ka ik bang kre ko ba kata kalau mencong ke sarkar ngamentang kadang dan approve nem merasa yo approve nem mereka biok pada apa lain ya ka cong ke sarkar kalau kau ban kieu kan no ka constable bat kunju ya ka sai ko ba tak shim like way village ala ko ta dia naka central recruitment board ki ong ba kimdon kata ka kimla ban rectify ya ka corrigendum de ti ki ong ban wan no shaka personal department yengi bat lingkat bat ki samla ngila wan hang ni ha additional secretariat ban kendo ya ki secretary hanrai kimdon menta kasi tang ba ki ong pat bakin long nin kendo ya ki laman dia ya i secretary laman dia nin kendo bat menta kasi ban namle nang ai nin kendo lang ya ita i joint secretary ro special secretariat dia ngin kali kenang ya ka notification whether ka exist sisha na em but dam exist kumno ki pass ya ka ni ka revise guidelines